PE kajai man riu jongi ngan ongi phi tang ko wei peimo rada kidon khon chenrang nei rada kidon khon chenrang sukwa ba marsnya he sukwa ba undi kiat no ba unit briu no bat ba unyap no tangatahi lada kano kente kasi jongi ken lada ka khon chenrang em kadon tang ye kata ka wei ba un lit belano ba un di kiat no ba un lit briu no ba unyap no tangatahi abian nama rada William Slam kakemi ka wit kahanman kan thai ka wit kapara kan thai ka wit dena takada ba ki khon kan thai jong ka jai riu khasi jongi lada ki yo khon chenrang em ki skosi ba namar ki tip ba new khon chenrang hi ai lai du reka nak takadaw ba ki sikwa bet ba khon chenrang unyap no ba khon chenrang dik briu no dane khon chenrang unya no la ka jong lti kata ka ka jingkwa jong ka kemi khasi ke jongi ka jing yu i ke jonga sto